Ha ka jingjia kaba shyrkhei, la bret ïa ka met ïap jong kawei ka kynthei kaba dang 25 snem ka rta sha ka wah Indrayani ha Pune da u paralok jong ka uba la kynnoh bad u paralok jong u. Bad ha kane ka jingjia kaba shyrkhei, kine ki arngut kiba la shah kynnoh ki la bret ruh ïa ki arngut ki khun jong ka, kiba dang 2 snem bad uwei ba dang 5 snem, shapoh ka um haba ki sdang ban ïam hadien ba ki la sakhi ïa ka jingjia jong ka kmie jong ki. Katkum ka jingïathuh jong ki pulit, ha ka 9 tarik mynta u bnai Naitung, u lok jong katei ka longkmie bad u nongshah kynnoh ba kongsan tam, u Gajendra Daga Khaire, u la phah ïa kane ka longkmie kaba 25 snem ka rta sha Thane hajan Mumbai ban pynduh khun hadien ba u la lap ba ka la pun khun na u. Hynrei katei ka longkmie ka la khlad noh ha ka por ba la leh ïa katei ka kam bad u Daga Khaire ryngkat bad u paralok jong u, u Ravikant Gaikwad, ki la rah ïa katei ka met ïap bad bret sha ka wah Indrayani. Katkum ka jingïathuh ki pulit, mar ïa sakhi ïa kane ka jingjia kaba shyrkhei, katei ka kynthei arngut ki khynnah kiba dang 2 snem bad 5 snem ka rta ki la sdang ban ïam. Bad mar kumta kine ki arngut ki shynrang kiba shah kynnoh ki la bret ïa ki khun sha kane ka wah. Ki pulit ki la ïathuh ba ki khun jong ka kiba dang 2 bad 5 snem ka rta ki la sdang ban ïam, hynrei kine ki arngut kim shym la don ka jingisynei, hynrei ki la bret ïa ki ruh sha kane ka wah. Katei ka longkmie ka la ïakhlad noh bad u tnga jong ka bad ka don ka jingïadei bad u Daga Khaire, kaba la pynlong ïa ka ba kan pun khun na u. Kane ka jingjia ka la paw pyrthei haba ki pulit ki la sdang ïa ka jingtohkit hadien ba ka kmie jong katei ka longkmie ka la shah pynïap, ka la leit sha ki pulit da kaba ujor ïa ka jingjahbriew. La ong ba la kem ïa utei u Daga Khaire bad u Gaikwad da kaba pynshong nongrim ha ki sakhi sabut kiba la ïoh na ka jingstad katkum kane ka juk kaba mynta. Hadien ba ka kmie jong katei ka longkmie ka la leit sha ki pulit da ka jingujor ba jahbriew, la sdang ka jingtohkit kaba la pynlong ban kem ïa u Daga Khaire bad u Gaikwad da kaba pynshong nongrim ha ki sakhi satar kiba biang katkum kane ka juk ba mynta. Daga Khaire bad u Gaikwad ki la shah set ha ki pulit haduh 30 tarik Naitung bad ka jingtohkit kaba kham bniah halor kane ka kam ka dang ïaid shakhmat.